Ka All Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Mawkyrwat Block Committee ka la ïoh ban pynlong ïa ka First Rowell Lyngdoh Memorial Volleyball Tournament 2022 ha ka thaiñ Ri War Zone ha shnong Tynnai, South West Khasi Hills District, ha kaba u Bah Mebadonnam Saibon, u khun jong u Bah Soundar S Kaji, u kyrtong na ka party TMC, u ban sa ïakhun election MLA 2023 na ka Mawkyrwat Constituency, u la long kum u kongsan ban wan pynher ïa ka lama kum ka dak ka jingplie ïa kane ka lympung ïalehkai volleyball ha shnong Tynnai. Ha kane ka lympung ïalehkai ki la don kumba 17 tylli ki kynhun kiba wan ban ïashim bynta, ha kaba ka Jirlang SC bad ka Tynnai SC ki la ïoh ban pynïalehkai sdang ha kane ka sngi plie ïa kane ka lympung ïalehkai volleyball. Ka jingpynlong ïa kane ka lympung ïalehkai ka dei kum shi bynta ban kynmaw bad leh burom ïa u Bah Rowell Lyngdoh bad kum shi bynta ruh ban lum ban lang ki paidbah jong ka thaiñ Ri War kumno ban pynïasngewjan para thaiñ ha baroh ki jingdonkam ha kane ka thaiñ baroh kawei. First Late Rowell Lyngdoh Volleyball Tournament kaba long hangne ha Tynnai, kaba long ka zone jong ka Ri War, ka la long open bad ka la plie bad ngin sa sdang ban ïohi ki jinglehkai. Bad ha kajuh ka por nga kitbok kitrwiang ïa baroh kiba participate ha kane ka tournament ba kin ïaleh met bad mynsiem bad kumjuh ruh ngi kyrmen ban ïohi ba ki team kiba triem kin ïa poi final bad ka team kaba triem kan poi sha kata ka thong ka jingjop. Khublei shibun.